ka Seiso Village Organization na Umtrau Ribhoi District, kala rakhe ya ka lingku snam bashis nam pura ka jongka. Ha ka ba ka MDC ka Umsning Constituency ka Kong Magdalene S. Maulong, ka balong ru ka Executive Member ha ka Sales Autonomous District Council, kala long ka Kongsan ha ka ka singi. Ka ka VO, tang hapo shis nam pura ka jingyai lenti ka jongka, kalayo ban kenthop ya ki live hoteli ki SSG hapo ka jongka, ban se ya ki long kami na ka benta ban yang halaki kejat, na ka benta ban sengkam lajong. Ki wei ki belasa kilang ha ka jingra ke, ki kenthop na duk ki officer na ka office u BDO ka CNRD block Umsning, urang ba shnong umtro, kenthop ru ki long kami na ki SSG, lambat ka jing penpu penping da ki sket, pen isap riam, bat ki jing shat, bat ka jing ot ya uke kum kadak ka jing rakhe ya ka ka sngi. Teng teng, kan me penchu ila di, pimi, haka miet kayong, haka slap, kum turu, meka Porsche kapor, pi ila ki kuan, bantrei, nama pidan me jing iet, na benta kan ikakam, pi penuan dur, pi pensan dur, kum kilong kemi, ya ka yeng kasel. Teng teng, ngi kum kilong kemi, ngi mat ita ki jing iet, jing penju, jing pendu bensim, rei ka suban ong ye pi, wan num du bensim. Ya chaprang, kami pidan kanu katong, kanu nu kajing mot ka babha, nginum kan randin, teng teng jing long brio, ni su balang idu mensim, ni su teng teng, ngin pai khamat she dan la da kumwei, dan lenti da kumwei shu, handai nga soban ong yepi, haba pile kanu ka babha, pidan kanu nu kajing mot ka babha, ya chaprang, amnai lei kiding penkiat dan, kisha di batar ki babon. Henry, limba ki self-help group ki jompi ke bapi yarap yala di dala di hi. Kadai ke ka nuksa ke babha ke bapi ai lang shaki wei. Kani ka sngi ke bah hidap shisram ke jompi. Hapo ka syatri. Jom ka VO ke banyong ka seiso mo. Tingi kermen ba nang ni syakmat pinang ya roy ya par. Nang ni syakmat pinang ya kiyo haman laki liang. Dan ka jingdon ringkat lang ki ba ki officer ba na balok. Ingit scam bikinong ino ya pi kumer kilak pular men de tinyai don ringkat lang bat pi. Wat num du mensip, wat num kan randit. Kalong ke ba, ni nangish kapat ni kwa benya don lang nakaposh kapor. Inu may kata ka jingmot ke jing tau shilian, inu may ken nyam, inu may ken party, kumanga na posh kapor majukran ka meeting siya meeting, ke jing kan duk lang. Kani kani kapor bingin kentiyo, ya kasinong bat katan riboy. Ni don hang ni, kum kalong kami. Ban kersya lang ni pi hasanda ka jong pi kum kalong kumi nga sutu ke jing ka jong pi ro amdei kum banga ni kum kanong mi kmat ngam sutu shu ngadon hang ni banyak kentiu lang ye pi idon hang ni ban support ye pi kumjuru ye organization ka pi pi don long balakloi ban fuan pi don kanu ke jing tmu ke jong pi la kalong ka bale ka ba he la kalong ka jing don ring kat lang ka kanu liang ngit scam ka jing don ka jong pi ka ni ka sngi ka ni ka jing pli lenti ka jong play hadu pindamat ye ka ni ka sngi ban sakhi ye ka sngi ban penuan dor ban pensan dor ka VO lingba ka jing trei chitam ka jong pi ki self help group ti shobangan shom nga so ban ai ka jing ku ka ro ye pi ka jing ke bok ka ruang ye pi ki self help group ro shpodeli hapo ka shatri jong ka seiso ngit scam ba pinang ye seiso ba ka kam ka jong pi kanang ye telun kanang ya naka Porsche kapor